ki khubor ka Batesi TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hotari unai lur 8000 ar pusau kan long shisha ka jingir khu ka bakrau ya ka jilla Meghalaya bakan priang ya ka jingtip shapang jongka hadian baka we ka samla khasi ka bala pendep ya ka graduate ka jongka hagaktin hindi kalabu ikathong bakan satho dakakon ya ka khana pateng shapang jongka jilla Meghalaya kani ka samla puli ka de ka bala tip kerteng ru kum ka iban pentingan kshiar ka bala yo bat ya ka kerdan ka beningkong ha ka examen ka bala shudap jongka school ba North Eastern Hill University examination arhaja apusau kini ka samla iban pentingan kani ka samla puli jongka Shillong College jongka batch arhajar apuwe hadu arhajar apusau habai kren baka Batesi TV ka samla iban pentingan kalai thu banado kipor ki barang ren ukpa jongka udai uba amsim ya ka ban puli ya ka ktin hindi bat ha ka jingya nanti ka jongka ha ka jing puli kalai thu baka ba shupuli ka khamsum hendrei ban tho ikidak hindi ka shitom bha bat kala pen pawru ba shisien ka sngi kan sa tho ya ka kot ka ban kren shapang ka jilla Meghalaya nomor ba kalong ka ba hangin manusa akum hagari khasi kalong ka ba kham duna yang ikun khasi nak khasi bangin shime ka hindi mo dan nomor 4 ka yo kata ka jingke men ni pa mo ni imju ongrengi wat dia kata ka hindi language kalong ka bomdei ni ke ipa ikhen be ba ka hindi language ni kalong ko ka ktien kum kiri khasi ni pun ktien ta kalong tang ka ktien ni bangin kran ka omde bangin khen ka nyam ne ke nimde ke ban thau na ka ktien ban thau ka ka nyam jo ki prio ipa ijukan hikai ngaru angret kuno ban pen ka hindi ta suki kelas tang ban sautanat ban pen ka hindi ta suki kelas tang ban bude ke matte shang ka hindi e haju persang ban tho iskap ke jingwai na ban kren be ipar lot be be na bar jo kan eastern duduk nangret kala ipai la pas ko ni ko ka KB operational school ta ko KB school kare ka hindi kare ka compulsory da fire KB school means ke haban nang ka pen hindi ma bon sen gi ju pen hikai be ta ka tien hindi ka da nang hindi ka khamjin jai ni ban su ko ke ka wa ki pen su ko da ski nang to pat ilas dang lo kan ban min su ko ka tien hindi ka hindi ko lang ba da fikran ka khamsok ba da kare ka pa thwa ka khamjin jai na ba hindi ki pet ki grammar ye ki sentences ka bet ni da fikran pa da pio school ki pio ki ba shukran ne ki to ki kintien ke ba ki shukran barabar da khamsok ban ka thwa bantu hindi ka shanjing hari ni rumanta nomor ba kidan ki buat rabang gamde dan rai bahasa hindi jadi kan ka khasi taka hindi ke ditang ka ka language ka ba ar dan nomor ba ka hindi ki buat kidan be ki bala ta ngimte ka mut iu ka to ka jengmut iu ka to ta manta ba nomor ba kala dan ka da develop country ngila yo ki Google bangila ban translate kan jadi ka puat bangan crack pat kidan ki buat ki bangam la ban ku thu dengan social na ngilai Google na translate ka ha ko English dengan sampai sampai perempuan ini agak kentin nanti kan. Kibrio bukan bagi orang pakai hindi kalau kebajenjar. Henry defi persang pada defi minat bankan yang untuk ketian kan tolong kebajenjar. Kadang kam tang ka doang hol jang pi kan pa hadu kan no fi kwa pentip yang untuk ketian wa nama ladan dan la ka doang hol berwa fi kwa pentip yang untuk ketian pa tolong ke bakun no wa defi la ka kam sok kan pi kan. Nama ba ini dari kasih ni iba kini North Eastern State hiwa ni mi na ba North Eastern State ni iba baru kita hindi lekin tip rasa panggan ni North Eastern State kan bagi beliau ki em ki ba kungo tang nam ka ban tang kali khasi re ki beliau kun tip harus panggan ni khasi dan aku bala dang nang ban kan hindi dan minat hakam syukur ngala akan ban tho ki bok ki ki panggan ni khasi kan ta hindi ba kan ba itu ki bai ki tip ya ka tin khasi ki la ba kan kuliah nak ki ba hindi mantap ada degree tengah akan continue ba kuliah MA Papua New University. Kunci khasi ni ke ni khamkhan try pai tak tin ni ma ki khambat skam pai tak tin ni. Kala da ni di ban persang pat ni ban tip shop ko ni di ban plat ka tin try ka tin ni ni di ban yu ban shakmat ni ka tin ni. Ni re ni di pat ban khan ko ai ki we ki tin ro ni di ban persang ban kan lang kan. Ka hindi ro hi kan ka tin ka ong ban ni kran sniu na ka kan tin ka bas sniu ka ban mong ni
khasi ini kalau tang ke kedian ke bagi jus kontinal bangkiran kan tapi saat aku makan dari khasi dengan juga skam ya ka ketenrai ke kedian tadi dia kunki beliau pak ide kan bersang bangkiran dia kiwei ki language ni ki hindi ini kan po pat kan kiwei ki language ni bat kiwei ki kedian ri kun kedian adi ri kan dan amal ba haki khasi kibun ki SD hame da tama ki dunna pat pule ka hindi da dunna ki beliau ki wat kam no ada ki badan na shabat kan ki SC ki OPC ki general tengah ko akan icon man pada ki ajin kan man ki kena la de ba ken persang ban pule ka tin hindi ba ki kena jani ki SD jani ba ki yok kam haga state la de kan kajing anggur jangan kalau baik bangan pendap baik kajing pulih bawa ke MA bangan pendap pulih ke PhD kan habang lastan untuk kajing tu yang bawa pulih hindi pun sen pun ni kerja pun di ban hikai tengok kuat ba hakni ka li khasi le de ko ba kum manga example dan mi kan bani pulih haki school KB Central School namar pun sen kerja ai kam ni video banapan tengok kuat ba ladang lanang hi le de bangan persang kan ban wat kam haka senang le de haka state le de kan nak bentar jungi kena hikai ke ka comment mo ba hapo college jungi Shillong College hadu nyungut ki kena jungi haka Hindi department bang yo haka top 10 la bano but ke ba ni kum kena hikai rungi su comment kata-kata bar na ko ban ongi ba nakini ki nyungut ni don hadu sangut ki bade ki khasi teka dika encouragement na banta ki wero ban lagba jonghi ngako ban ban encourage ki para khasi jungi ro ban shime gane ka subject lada ki don interest ki la ban shime gane ka subject khanang ba namar ba hagane ka subject na tharai buni manangi bangitip ba ka job opportunity ka dang bon kata-kata dan comment ko kano hikai ni kasi mga nadudang rin ngalit or bang asdang ka schooling jong ngalit school ka bade jong ka CBSE board na po ke via Shillong te hang tu nang tu hi ka develop kane ka interest jong ka kane tin hindi but ke develop kanu ko rum na mar bah ka tu ka school ka pang pule mga ki khana na ki benda jong kari ki wan ban pule te ka penlong nga bangan sutenat ke ka tin jong ki suki nga hadu bangan da kelas 10 nga pule kane ka tin na mar ba kalong compulsory andre na do kelas 11 12 pute nga perkhat ba long nga kwa ban ya chuchu shahmat te nga shime kane ka paper nga shime ka paper hindi nga shime hindi and mde bangalit honors hindi nga khlambe honors hindi tamba kidon kat tu kat ne ki ngala ban kam explain kin diat mo ngade na po commerce tamba kadon kane ngila ban ong kane ka degree la ni kidon certain course jong ka hindi ka ba ka government of India ka provide ini hakinon hindi speaking states telang ba jong ka tu ka course nga yo ban regular degree hapon ni hu Northeastern Hill University hakaba nga pendap ya ka master nak nga pendap ya ka MPhil ka jo kopor ban nga pendap ya ka PhD ha jo kopor ban nga don hakane ka college mo dangila ban kuntang mo laban ong ba there's no harm to in learning any language but la da pidon interest shisha an ngai iki brio-jungi shane ndei bakin su thoik tin hindi ni ong am to bazar hindi ni su tholot paro tila da ki khna ki bala le laban ong no ki bala le hadu class 10 ne embo sungi don ka course hindi tila da ki pi interest kan dia nga thai kanu ka language ro kam long hat ken ban learn ken but ngai iki khna menta ki long interested ban learn Mandarin ki long no interested ban learn ya ka Korean but giwe ki language ki French ki aka tenga shukwa ban ong kawe na ban taki to ki khna or ba kini ki khna pat ki bakwa ban learn hindi lada pi le chabar jong Meghalaya ro nga thai kan yarap phai phi nga na du dang rit nga thare na du bangarang dang khatsan snem shijrong bangal le chakanu benta jong kari ngam le ran bangam salia bangam ting sho na marba ngala nang ka tin lada ngam nang proper literary hindi ro at least ka communication skill ha ka hindi na du to ko por ngala don tinga encourage ki khna ro ba ki shumya ka ne ka subject ngala ban ai nuksai phi ki babon ki central office nanta na marba ha ka jong pe jong government of India ki lada pitre ha ka no ka central office ne central ka ba recognize te hindi officer hindi translator ki don kambe nangta pade ki don sa in fact hapo kini ki ngila ban ong ki kam announcer RJs ha ki radio kum ka Akashwani Shillong hang turu lada pi pa ban ngaru ngala pasang hang tu ngala krenteng kum
announcer de ka turu ka de ka we nang ta ka dudashan ka de ka we but de kan kata lada namar shane da pipet ki schools bar khat ki don hindi te ki don lada ki khana ki shamjing e philaban ai tuition ki philaban create employment hi dala de la de philaban ban open or philaban play kum kanu ka tuition center for hindi gen namar bangas utho ba ka scope hang turu ka da clan bat ka don bha kumbanan ko ngala ong but there's no harm in learning a language ti ngaru anang namar banganang ngaru ngadi ko ya khasi na namar banganang ya kan ikatin nga yang hakan ka position dada di mangaru ngadon kata ka jumur ba bali ba kunsula ni katin ni si tanga try ngam don hangne but mentah ka kum kan ka perthai bangi kwa kam te lada di bangaru ngadon ka tu ka jing mud perkhat kum kata tanga try ngam don hangne but very important na kwa ban share ba kisia ba ba kalong ba da ka banang ikatin khasi kibon ki scholars kibon ki scholars kumangi na kibon tu kat ni kena hikai lambat ni habang ile chabar ni kumka labang present papers ladang ile represent kum kena hikai hindi chabar di kalong kajing mentoy na banta kajat bunriu hi hakano kom ngala aban ong namar ba nile chabar undai ba ni shim ya ka hindi literature ban batai indrai nile chabar namar ba ni batai ya kal culture la jong ya kal literature la jong tangbang ni shim pat ya ka medium in khasi gen or in hindi gen de ka kalong ka eke jing mentoy namar ba leng ba ka tin hindi ki breu gitu ki basuthu hindi kin suthu kin chapang ka culture ka literature jong ni dengan tharai kam de ke eke ba ngin jngai gen na kan ka tin namar kan ka tin ni shim kum kata ka tin laban ong no in general kum ka communication language ha bar koi gar India miss ka no job opportunity na kong philaban lejak biat philaban hikai school obviously nang ta padela da phikwa ban hikai hapo college philaban pendep ya ka master with net with PhD kata kadon nang ta pade hapo university ru kadon ka opportunity dalam mi ya ka any vacancy or post hapo ni hum or any other university other than that padela da phikwa ban trai da ka banang da ka puli ke hindi phikwa banang translator am ni don various post various stage mah kabang idon ke junior translator idon senior natang idon wat ka hindi officers post ro ni kashet ni ha haki office ki bapher ti kita ki deki ba ki khna jongi ki la ban ya chmat te ka deka ek ba la ban create employment na bata jongi ro idon idon ki pon ki school ka baka subject hindi ka don te ngalaban ong ba balik ki khna jongi ki mlaban ki la don ki khna jongi ki khna khasi khna na daru at the same time tang balong balik ki literature way ka jing keduk kam kan ka perthai balik ki literature hapo jakala jong ka ban ladak ki don ka saban nangi ka